Kuplay phi we pa we ngan dei me ka boy tanga padang sabai phi we pa we ha kana ka video jong manta ka singi ka first story ha kana ka video ngine pe shapang golden star shushang manta ka singi la po sa po ka Instagram jong i bai la yo mania kandu ba do actor Sanjay Mishra na po ka Bollywood bat ke actress na po Vietnam bat Bhutanese next story ngine pe shapang semi khong thiang manta ka singi ka dei ka singi kha jong i so happy birthday to you but the edi leng do ro ka dei ka singi kha jong i manta ka singi so happy birthday to you too next story ngine pe shapang kalam jung shai channel anta kasing kalapan mi ka way ka video ka batmal jong ki ka bakila ai karteng business woman ki con duplicate dengan pen ep kan dia ka video clip jong kane ka video tela dapi ko ban pe ya ka full video jong kalam jung shai ka link ka dan apa ka description jong kane ka video boleh fitrap untuk penjusum ne oh kan bi takor larba senong kala po un sumna temut sumne ama tuwe ula pon ker du pakabi ta kan bi sumra Smar mbora smajun sina baik yang ada sumra. The next story ngine pe chapang marina badi kentiu khar bani menta kasingi klapo sa pocket stories chungki ba iwe na pedang chungki kin sa donat ya kasnam na kabanta kinong pang our friend contacted us and said that one man needs operations and he need a lot of blood. I've already been a donor before, so I said that I can give mine. Next story ngine pe chapang ki jalau de ter takasing kilapan mi ya ka video ha ka bakila karpar ya ki pai baban late na kabanta ka strawberry festival kabanlong ha po boy rambong ngan penipi kan dia ka video clip ka bai mi kiling do ila karpat ni la khot ila wearing i we pai we ban late ka festival baka young minds kawarai ka we ka festival how des nem bamenta kata kadai ka strawberry festival kabanlong haki arpsa wa arpsan tarik jong ne banai march hangte hamadan kurkalang bhoirembong kabadero ka RBDSA sports complex but haka arpsan pat ngiyo ikijing roi pujing shat ba pher nadu ka porsa waje kinong roi kinwan kum jesiling do one job soklet nang tai kentilin mau kniang mangiru kumju nang ta ki DJ ru kumju hi DJ di Brian di DJ Wanshan bat kum ta ter te wan man sakhi de laki jogi khmat ha ka singi bat kumju ro ba pili amat sibun kijing bam tenrai ki ba pher kijing di tenrai ba pher ni se kendu bat pi ka arpsa ba arsan tarik ha bhoirembong lesbut. Next story ngine pe chapangi kong amperin lengdo anta kasingi la late ban inspect ya ka kompas jong ka National Law University ha ka jingan don lang reng ka jong Chief Justice ka Meghalaya bad Chief Minister Conrad K Sangma. Next story ngine pe chapangi mebon lengdo anta kasingi mebon lengdo ila pu support ka community post jong i chapangi Kristen ki ba ong ba impat ya hap na benta ban yale ya ka election ka ban sawan ngam pule ra baro ya kane phila ban post ya kane ka video bad pule ya baro kine ki kentin jong i mebon lengdo Christian who say I am too young to have contested or contest in the upcoming election does not know on which ground Christianity stands. It will be 30 in May. Tenge kermans kam by mebon lengdo in sayang na kabanta ka MP election. But sa kawiro manta kasingi lapu sa po ka stories jung i ba ka WhatsApp jung i kala sha hack but kala sha block ro kumju. I got a request from a person to add to a group that I was made admin of and then my WhatsApp just got blocked out of the blue for spams. Next story in the pesha pang junior storyteller London. Menta kasingi la post po ka community post jung i la tho adin bangalayo ya kane ka video jong ine iba badon jung duna ha ka bor prakhat kunjuro ha ka benta jong ka jing long ren yang jung i tekan banga dang wan jung wan na than smet ngai ya kandu ya i bai dang bela ap masi badisha i benyro kata henry ka mensim jung i ba arten karung hai i bat shibet pensayu i ya kane ka video en sapanla shibet po prabaje dengan penipi ka video clip jong kane ka video tela dapi ko ban pa ya ka full video jong junior storyteller London ka link ka dan apa ka description jong kane ka video ti ngila yang kai bat ngila ya syam yiwi pat iba ab masih ti andang ngila pet lapi tai ba ti nak leng jungi hingi ko an keren ti andang ngila li ban keren pati ma ngilap shibun ke ba social Asia ke chung i ha ka ba ma isa marwe hiwi trap bat kalong ke bang ngim la ban bedur ngim la poi prakhat. Next story ngine pe chapang nong ruai jong ka kong dang kong na ha upra manta kasingi ka VPP kalapan kubrom yaw ne nong ruai dengan peni pi kenya de ka video clip ka ba jengkren da ne nong ruai kong dang kong na ha upra iblara ya kubrom jonga bat ya kubrom to kaslong to ji nei plastik ro ga ding yo biang dari kecil pukul buram makermen baro khotnya lilang 110 lalu basdang ban sna gini kecil wi kemudian gona pura ada pamalapai yang badan ba kali kecil wi kan sawah bro kawi ga selesai bet kacia sisa punta
Benane sekhmat le kan kampen bang susu kijenwe sadin. Nam takani ka WPP. Ha al hajar khat pra. Ha al hajar khat pra la pencop jaga NPP dah tu kijenwe nomi khmut. Tang ba kam cemladon kata kata pukuk buram. Haduk mentah. Kani ka WPP pan Maria thau Maria pukuk buram kalau kajing ai mesim ni kinong thau jenwe. Nama tiang yi kinong thau jenwe ki kelalong pembantang ki merau. Yarwi ki bro ya ji pan isu. Saya kena kajing lek tengah ba aldan kala pen ai kan sa ka ba sibun. Bata penyok mesim yi kinong thau jenwe ba maji ro yi di ben mi sakmat ben tip ben ai sak perse ba yi ro yi don laka chong ka buram kum kinong thau jenwe. Khubli sibun khubli si hajar mu. Next story ini pe shapang ka we ka jingja hapo ka Meghalaya International Film Festival. Hapo ka ne ka video we YouTuber na po ka ne ka rikasi jungi uba pha ong yaw ne u actor na po ka Bollywood Long Live VPP. Ka ne ka long ka aka ka bas ngo le big ngeu man big yaw te YouTuber ba pha ong yaw te actor hakate ka content mo mau te actor ba play TV ya kata ka jingmut jong kata enrai haba ajing kran u komanda sang pliang ulas ngeu dom yaw ne YouTuber ba pha ong ya kate ki content nau te actor yan pen EP kan dia ka video clip ka mi na u shillong mail tala da ko pan pe ka full video jong ka shillong mail kaling ka dona pa ka description jong ka ne ka video kani kalong ka jing sim ka buhi ba play tu benai ai re kita ki content barang tip hero ka jingmut ngata let's say ban ong itai kentin long live ula ban suthu nrai kata ka VPP unom tip hiro nak liang jong o te kata kadai tang kadai bet ka jing sim ka buhi delete no itu ka video pa delete hoi na haging sha ula suthu ingin tu nong le tu ula dei hino ban weng no hisndon hi namar nak liang jong o Sanjay Mishra su tenat te ngikmi lenti bangin ba ula ban bu iki interview nrai itu ipat ba phaong ngikmi lenti ba unsa delete no the last story hakane ka video ngene pe shapangi Anisha Khasi vlog ta kasingi lapan mi ka video ka bathama jungi ka bala ai karteng pok sala takum wepat ka style dengan pani pe kan dia ka video clip jong kane ka YouTube channel tela da ko ban pe ka full video jong kane ka video ka link ka dona po ka description jong kane ka video ya video guys thịt magi nó mà thịt đốt nhang nó lẹ được không nhỉ nó bám trong xì xa Còn không sợ nó sống. Tangkan yang kalau poin ka pukul jong ka video ka ba menta ka sngi tela dapat sing tenan dia ka video ngerpati pes ngobasa like share basa subscribe ya ka channel Mega Boy. Tengin second do haki wipat ki video. Thanks for watching.